Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kiseng bahalang nudu ke KSU HYC HANM ringkat kinang ilam shnong juga dong kathai mau kurwat. Mentah kasi kat South Rik unai wing arajar at pulai kilawan ban Iman Sim bat Ajin Kershan ke Southwest Khasi Hills District Asha Association halor ke jingdawa jongki ban penkiu no ke jing siu tulam. Hagani kesngi de kispa kinong tray Asha na keleng gijaka jong ke Southwest Khasi Hills Asha Association. Hapo ke Shatri jong ke Meghalaya Asha Workers Union haringkat ki plakat kilayami patba menishim menta ha ke peace rally ya ke belas sedang nala DC mau kerwan bat penkut haduar bar hall mau kerwan. Hagani kesingi layadan nang ba Poland sokpo chairman Rika Lingdo Kandaikur Sakwang Kongsoni Karjana advisor MEWU Samla Yangs Kems Imli Vice President KSU Makurwat Circle Samla Lambok Star Marwen President HANM Southwest Khasi Hills District Samla Arbok Karjarin President HYC Southwest Khasi Hills District Kong Drabelnas Palyar President Southwest Khasi Hills District Asha Association Pat kiwe. Meghalaya Asha Workers Union ki wan na kabenta jong state Brokaway. To snap ni kajing jong ki Asha Brokadan Brokaway state om tang jong kalai kra om tang jong konstituensi jong i. Denam. Na kata kadang anong ipihikum kelet ila di Henry i perkhat bet bangang atray tang nantag jong ki Asha jong ka laim kra le konstituensi jong i kabay idon. Na kata kadang bat penklet sa kaway ka point nga ko anong ipihang ni. Ba gin pai ki khubor ki news ki balingban jong ki press ki media ki bangyo i hapdeng jong ki jingya kran jong i bat i kongampring ibadai health minister ni yosno ya ki jingkran ka bami ba kat yang ne ki jingdawa jong ki Asha ngin namla ban penbiang namar ba ke Meghalaya hi kaduna le ne kamdan kata ka jing penmi ke pisang babiang pendap yang ki jingdawa jong ki Asha henry ha bangi pai pada nama kamdan ki tikilat penmi pisang kata kami nang ta shushung yong habingi compare ba kiwe ki state kum ka sikim ka Ashi 4000 ngida yo ada ka jing tho ada ka notification na ki president jong ka Asha hapo sikim ngida yo ada ka jing tho ka basiu ban nakaliang jong ka government sikim bi ka Ashi 4000 tingkai ki Asha ngiru ngidang perkhat ba ka government la jong ru kala ban pet ya ka jing nam kam jong ki Asha ngim dawa na government bakan ahli shpo jating kai ki Asha hapo Meghalaya henry ali so penkiu tam kendiar ru yang jengnan kam juga Asha habat ki pat snoda kei ke bai kira ni kong ampri di om kom no ba ka jing shakri jong ki Asha ba ka jing shakri jong ikum ki amli ngilong kum chun mangi shakri ka pat ba to hatto phi yo aya ka tu rop ko yo ki amli Tina kata kata ngong ikong ampri habai balong ku mi head minister i defense of ho bahaya ke ding jing kum kalong kami bat sa shi sing ko apa non bikin pai ni ki khubor ki belada ki ki banai ni ki teo belada tang ya ki nong di drugs ki bom e ki la di ki bi si ya ka mat la jong ki bom e ki ba kwa tang ki jing pen bu a ya la di ban pen hon jing kwa prai ya kata ki jing kwa prai ki basne ban basne ka mat la jong ka government jong ka Meghalaya ka pelon hado khandai crore ban pthi dawai ya ki nong di drugs henry ki Asha ki ba sacrifice ki jing ma jong ka por covid
Kiba sacrifice kibom tep langan em ngan yang ayah iklinti ya jong kajing ya banik boy kinong kha kinong pang ngitep ngi kanjayu kajing em jong giru klam da perkhat na gamda kajing em la jong ki sacrifice nam na kinong shang shnong hanrai ban siu tang ya kata kabenta ban pendapi ki asharu ka government kongam la namari health minister yongi bagi ki asha ni layo ya kata katulok na ne kajing su ko basan hajar ka shibnai hanrai na kalian jong ki asha ni layo tang ar hajar Nagalang jogi ka kesu mograt circle ya ke jing krishan ka bapura ya ke jing ke ke jong pi ha ke ke por mata nitep ke jing ke jong pi nitep ke jing janjar ke jong pi pihak bantre si tom por lai jing seu baret am tep ngam da tep tikna karno pio ke jing seu ngam tep tikna ke jing yo ke jong pi ke jing yo jing matoy ke jong pi tan rai tan ko wi ka bang tep kalam ba pio e itulok ibaret Ayo snow, lagi jinge tu kana ki perlok perjo ngomo pio ya ketulok kebere. Lana kinong tre ki batre na ka bataban pe ya ka banta ba kong santam jo ka jing em ka jongi. Kinong tre ka koi ka khia ki kinong tre ki bo kong santam. Ki ban tre ki ban pe ya ka jing em ka jongi. Pio ya ka jing seo kebere sa perkhat hat e ka ban jia ka jing em ka jongi. Bang akwa panom. Ko sarkar MDA ngamong tang yuwei merai barok ke besen rok hakani ke sarkar bapidai bersim ia ke jingkit kli na ke benta dipajak jong ke celai brokowe lem kemta na kermen sem kasapoi kepor bagi Aisyah kin syong syatkan hakino-kino ki distrik lani hantai hanong bak sekretariat na kalian kecengiru Nyemban se, ya bang kilong kemili kejungi, ya kendua ini kejungi, ngaruh ngolong uai, ubah kemat menesakkan nak kita kejungi. Mat, hak kejung pak kapua, ngak kentul biang sasisten, ya kini ki arut, dia mele kejungi. Apa pios ngawe ya kini ketendang, jeng sawah, bat lembab pipet kini ke sosial media entah. Sengapi kena kena jing jong ki Asya ki baya kendu ya karai raidam hakini kisni ki bala laino lapan benam tay ki masturun lapan benam tay kini ki baro kini ki kontraksual hak jing siu ko baret rai pipan se bantrai nama lapan kongo yela de bantrai kela smai kala masin ti ki Asya ngati ba kidon ki jing kendu halai jing lasam kublai shibuna ki Asya kidon ki long ying sha ki ba ki biru ki knyum nama lo bila turiap nam tak jing hai ki wei don pat ki long ying ki ba karsan ni mangasimet ngala karsan tangai ne kam la phun nga menen selong naluk menen selong da ko bro mai ki media ngala phun now editor no sign please yara plan ki long kemi jingi ki Asya jingi pun pedok ngalong ngan mara tangai gini ki stranger lo ngon kong hali yang am shuai na makarwa ang ta shuai pe naling jong ang ni rap lap melumala kapai wai ini stranger ngamtip matrai stang ini ki bayum na ibni obisa tin ai sa sadun le pi le chitom na tenjar dengan dom kini mesim bani tanrong pati hakum kada